Hadian kijing ma bal kijing sneer ki balami haki khindiat sni ki balalet no ka seng neutrap integrated territorial organization hito riwhoi district harangkat ki khot na ki area paper haka khandre torek naitung kalalet ban bu lut iki kali bat ki briu ki bayeng snobha ni yeng di kiat halat umroi flyover uba abor nong room working president ka hito riwhoi district ulayat hu ba haka shipau torek banai naitung ka seng hito harangkat ka jinga trelang bat ki briu shnong kiladap ban ta iki notice hagini ki jaka ban mahami ki bre ki bawan ban yeng kai la ni di kiat hakani ka flyover bar blaya thoru ba ka seng menta ka sngi ka le belot iki bre bat ki kali ki balale persha ekni ka jing maham bar ka seng bala maham ting iki tu ki bre ki balale persha bat ki banang beteng ban le ekini ki kam sni hakani ka flyover uba abor nong room ukar padru iki pat ba bakin ai ka jinga trelang ban shimru ya ka jingkit klik nang ba ngin la ban yada na ki kam sneer ki bajumi na kani ka jaka bar ulapan paru ba ka seng kanum shong that ban ya le ban wan ra ya ka jing shong shngan ha kani ka jaka da ka ba wan ban jurep man la ka por jong ka hito riwhoi district bakam tami ki area beper ni ban lap lak por khnang mantang sni halor kene ka jing khang pasha ka jungi ya ki kali ban yeng hane bor bridge bat kinong yang ban ban dikyal ane ban wan mi kino ka jing sni kumbangila le hak tu ke sport track ni lawan bat bo notice rengkat ke jing trelang bat bor jong kesnong bat ki longkme bat khamtam habidai bat ka police department ngi na galeng jong keseng ni kerpat ya phi kum ki pai ba khamtam ya ki bre bu jong hi ki bawan ban yang kai ni so ba ban simlang ke ki clear ban kumno ban yanda na ke jing snio ngim dan na galeng jong keseng ro man kasni ini persang ban mi ban khang pasha ka dan ba kan mi jo ke jing snio kumbang la lama kini kisgi bladam repat bisa ki peba am sosnom kamtam balik bawan negani ke jaka subha kin sim lang ya kini ka ai bang ni nagaleng ka itu di persang ban ngele ya ban yada ya kini kisgi babi hakani ka bar page pada website